Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ki lum ki them ba i dynlang, o ri Khasi. U Blei Nongthaw la buh kyrpang ha ki bynta jong pha. Ha kane ka sngi ka shnong jong ngi ka wan ban rakhe kyrpang ïa kane ka sngi ban ïasakhi ha ki rud kwah jong pha. Shi bynta ban pyni sha ka pyrthei jong ngi, ban dang pynkiew ïa ki briew ha ki bynta bapher. Khamtam ha ka kam jngohkai pyrthei ban wanrah ïa jingitynnad jong ka Mariang. Mariang ba itynnad ïa pha, ngi kwah ban sumar. Ki them ba itynnad. Mariang. Khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba ju smat ban peit ïa khubor Antor News, kaba Antor News don mynta ha kane ka shnong Ryngud, khamtam hangne ha rud wah bah jong ka wah, Wah Rew, kaba dei ka wah kaba pawnam tam ha ka jylla bad ka dong ka thaiñ. Ngi hangne shipara maw ne ka don ka jingkieng ka sohbar bad ka nongjri kaba dang shu dep shna dang shen, kaba dang shu dep plie da u Lamphang jong ka jylla, u Doktor Donkupar Roy, ba dei ruh u MLA ka dong ka thaiñ jong kane. Mynta une u rangbah u la khlad noh. Ngin ïa phai khyndiat ïa ka khana jong kane ka shnong. Ka dei ka shnong kaba pawnam tam ha ka ïew ka hat, lane kata ka international export import. Namar ki mar rep mar riang, ki soh ki pai, bad u tympu ruh kumjuh bad u sohmrit. Ha kane ka jaka mynta ka dei kata ka ïew ka jingïadie ïathied hapdeng ka India bad ka Bangladesh, khamtam kaba dap ba hap ha kane hima Sohra. Bad haduh mynta kane ka dong ka thaiñ ka dang kynmaw ïa tu ki jingim jinglong kane ka hima mynshuwa, ka jingim ïa ki paidbah hapoh sha kumno ki leit ïa wan, ki ïadie ïathied, ki kamai kajih. Te mynta ngin ïa phai khyndiat sha kine ki nongïalam shnong kiba pynkhreh ruh ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka shnong ka jong ki, bad kaba ki kwah ban pynlong ïa kane kata ka Tamasa Beach Festival, Wah ka Jingphareng, ne kata ka tamasa ka jingpyni ban pynsngewtynnat ïa ka met hangne ha rud wah. Mynta ngin ïa phai khyndiat. Bah Edwin, phi lah ban ïathuh khyndiat kaei ka jingmut phi pynlong ïa kane ka festival? Kum shi bynta ha ka jingrakhe jong ngi ïa kane ka Golden Jubilee, ka Jubilee ksiar kaba ngi sa kynjoh, ngi la kynjoh tad hi mynta 50 snem. Te kane ka jingrakhe jong ngi, ngi la ïaid hi la lai tylli ki program. Ngi la pynlong shuwa ïa ka bam tynrai. Hadien kato ngi la dep pynlong shuwa ïa ka opening ïa kane ka jingïakop rwai Khasi Nylla jong ngi, ïa kaba la sdang naduh snem 1974 bad mynta 2024 ngi la kynjoh 50 snem. Te kane lyngkhot lyngkhot ngi pynïaid ïa kane program khnang ba ngin ïoh pynburom ïa kane ka jingïakop rwai Khasi Nylla kaba la pynlong na ki mynbarim ha ki por kaba ki dang ïaid ban pynsngewtynnat ïa kane ka sap put sap tem. Te shi bynta ngi pynlong ïa kane ka program hangne ha kane ka wah, mo, kane ka rud wah kaba ngi khot kane ka Beach Festival. Te kum shi bynta ka long ban khring lang ïa ki para shnong, khamtam eh ïa kine kiba ïan shnong. Mo, kiba ïadon sha Mawsangei, sha Suktia, sha Nongjri, kine ter ter. Te hynrei kat mynta hi katba lah hi ngi la ïa pynwan dur hi ïa kane ka bynta, bad ngi ïohi ngi la long kaba jop hi ïa kane ka program ka jong ngi. Te kum shi bynta bad ne ban ai ka khubor sha ki paidbah ba ngin ïa tip ba ïa kane ka wah kaba ngi don hangne ka dei shi bynta jong ka wah Rew. Te ngi ïa kane ka bynta ngi khot ka hat Sohpieng. Kane ka hat Sohpieng ka dei ka hat kaba la rim bha. Te kaba don hapoh ka Hima Wasim Sohra. Te kylleng kylleng na thaiñ Sohra ki wan ha kane ka hat. Te hynrei hadien ba la phiah noh la ka jong na ka liang jong ka India bad ka Bangladesh, te kane ka hat ka la sdang ban duh suki suki. Te haduh kat kine ki sngi ki ïa hi ka shnong Ryngud, ïa kane ka hat ki khot ka hat Ryngud. Te ka hat Ryngud ki khot ha ka sngi nyngkong jong ka taïew. Te kane ka dei ka hat Ryngud kaba ngi khot. Te shi na ka por, na kawei ka por sha kawei ka por ngi nang ïai pynkhreh hi, mo, ban pynlong ruh ïa kane ka jaka jngohkai pyrthei na ka bynta ki nongwan ki nongleit, ba khnang ba kan long ruh ka jingmyntoi na bynta ka shnong ka thaw. To shi kti ar kti na ka liang jong phi kum u secretary jong ka Lun Jubilee. Phi la ïathuh sha ka kyrteng jong phi bad kumno phi poi ban pynlong ïa kane ka tamasa ha kane ka wah. Te ka kyrteng jong nga ka dei ma Rufilo Khongwar. Ïa nga la kha kane ka shnong hi. Te dei nga leit skul shapoh Shillong shatei, te pynleh pynsan ïa nga shatei Shillong. Te ngam ju klet pat ban ïa ka namar ka shnong hi. Haba ka shnong ka donkam ïa nga, nga kloi ban wan ban ïarap, la ka long kano kano ka shnong kaba ka duh jingeh, la ka long ha kam development, la ka long ha kam tamasa kumne ruh nga kloi ban wan. Te kum shi bynta ban rakhe ïa kane ka Golden Jubilee jong ngi, kaba dei kane ka ïakob rwai Khasi. Namar ka shnong jong ngi ka dei kaba nyngkong tam ban pynlong ïa kane ka ïakob rwai Khasi ha baroh kawei Khasi Jaintia Hills. Te naduh 1974 ter ter ngi la ju pynlong ïa kane da ki sordar kiba rim jong ngi mynshuwa. Te ngi ki pat dang hadien ki bud, ka la rukom noh ïa ngi pat ban bud. Te kum ha kine ki sngi shi pynlong kata ka jingbam khana shnong, kata ka ïakob rwai. Namar ki briew jong ngi shane ki long ki briew ba ïeit ïa ka rwai ka siaw. Te mynta kane ka mo, ka la kynjoh sha ka 50 snem mo mer mo. Te ki briew jong kane ka shnong ha ka dorbar ki la kwah ban ai burom ïa kita ki nongseng jong kane ka Golden Jubilee, ïa kane ka ïakob rwai Khasi ban pynsah kynmaw ki. Te ngi la shna ruh ïa u mot. Te ngi la plie ruh ïa ki ïa kata u mot ha ka 16 tarik jong une u bnai December ba la dep. Dei Commissioner iba wan na Shillong, nangta iba long Commissioner jong ka Arts and Culture, ryngkat bad kiwei ki officer kiba jong ki department bapher bapher ngi la khot ïa ki. Te program ka nang ïaid nang ïaid te ki program bapher bapher ngi la organize hangne katba ngi sngewdei ban leh. Te kawei na ki bynta ba ngi leh ka long na bynta kane ka wah jong ngi hangne. Namar kane ka dei ka hat Sohpieng ba ngi khot mynshuwa. Ka dei ka jaka kaba ki nongkhaïi, ki nongrep jong kane ka war, jong kane ka war kylleng kylleng jong ka war Sohra, ki jong rah ki mar ki mata jong ki hangne. Phi ong naduh u Sohtyrpad, naduh u Sohjamtra, khamtam ka pawnam u Sohjamtra. Phin peit la kata ka sngi hat Ryngud ba ngi khot ne ka hat Majai. Ba ki spah tylli ki liang teng teng shi sngi ki wan nangtei napoh Bangla ban wan kit ïa ki mar ki mata jong ngi. Te katu ka por ki briew ruh ki riewspah bha hangne. Namar ka jingmih ka bun. Te ngim donkam ban leit die Shillong ne shano shano ruh. Tang hangne hapoh Bangla ruh ka la, Bangla ka la marwei hi, ka la shim ruh ki mar ki mata jong ngi na hapoh kine ka thaiñ Sohra. Hynrei hadien ba la shna kumba la ong i sordar mynne, kata ka hadien kata ka thymmai Bangla 1971. Te kane ka hat ka la sdang troiñ suki suki suki. Te kynmaw mat kaba khatduh mat ka long ha u 1984 u bakla ka dei ka hat. Hadien kata ka jah noh syndon. Khamtam ka government mo ka la khang ïa ki border ruh. Te bun ki briew ki la duk sha. Ki la duk. Te ngi mynta na ka liang ka shnong ne ban pynsah jingkynmaw kane ka wah ne ngim long, ka la shu jah noh te ki pdeng barim kim tip shuh. Te ngi shu rai ban pynlong ne shi mynta na mynta kane ka kop ïa u rwai Khasi. Te ngi pynlong ruh kane ka beach festival ma kane ka beach festival ka long ban wanrah ban pynroi ka tourism. Khnang ba ki briew kiba duh noh, kine ki nongrep kiba duh nong na kane ka kam khaïi pateng jong ki, namar ka jingduh jong kane ka wah, te kin, ki jingthmu jong ngi ka long kin ïoh jingmyntoi noh na ka tourism kan. Te ngin ïa phai khyndiat jait phi phai ïa kata ka mynnor. Kata ka jingim ka jingwan, ka jingïoh kamai jakpoh jong ki dong ka thaiñ, jong ka dong Ryngud mo. Te mynta haduh katno phin pynim ïa kane ka tamasa Hato balei kam don ka jingpynkylla lehse, lehse ngi donkam ïa ka roi ka par, ngi donkam lynti syngkien. Te kumno ba phin pruid dak phin ïaid ïa kane lehse? Shisha ka kam te kam da dei kaba suk than namar ba ka shnong, ki briew nongshong shnong jong ngi ruh ki nang duk. Te ngi na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong ruh kumta, katba lah ïa la i bor i sor iba U Blei u la ai ngi kata ka jingstad, ngi leh katba lah ban ïa pyrkhat ki lad ki lynti kumno ban pynim ïa kane ka shnong ka jong ngi, ban ai kam ai jam ïa ki samla shnong kiba la roi kane. Te ngi pyrshang ruh ban kyrpad ïa ki department bapher bapher ba kin ïoh ban ïarap ïa ngi, ba ngin nang lah ban wanrah ïa kata ka program bapher bapher. Man la ka snem ngi kwah ban pynlong ïa kane. Hynrei khlem ka jingïarap ka jingplie lynti na ka sorkar te ka long kane ka kham eh ïa ngi khyndiat te. Namar kane ruh mynta sngi ka dei ka sngi, ka sien ba nyngkong. Te ki bun ki jingeh, phi peit naduh ki lieng ngim pat lah pynbiang. Ruh mynta mo ruh ka bang ba dih khamtam ka jngai ka transport ruh ngi hap ban ïakit da ka met. Hynrei ka jaka ka long ba itynnad te ngim kwah ban pynduh ïa kane. Te ngi kynmen ba ki bor bahalor, ki bor sorkar kin ïarap ïa ngi ïa kaba dei kane ka liang. Te ngi ïohi shuh shuh ba kata ka jingim jong ki nongshong shnong dei kata ka ïadei ïathied ki soh ba ki Bangla ki ju wan hangne. Dei kata ka la duh noh. Hato mynta ngi ïohi kaei ka jingïohi ba jong phi nongshong shnong bad ki paidbah ha ba dei bad kane ka kam ba phi pyntyllun mynta shakhmat kum kawei na ka tamasa. Hato phin shim dum kum ka lad ai kam ai jam ïa ki bad sha ka jingim kaba thymmai jong ki ba kata ki dei tip sha um lah shuh? Hooid, kata dei ka jingthmu ba khmat eh jong ngi. Ym dei ba ngin shu pynlong tang tamasa, tamasa ba ngin shu ïashad ïa ka men hangne kan kut noh. Ka jingthmu jong ngi dei ban poi sha uta, sha kata ka thong ngi ban create employment mo ïa ki khynnah samla. Namar lada ngi pynlong ïa kine ki festival hangne, ki briew kiba kwah ban, kum ki tourist ki wan, la ki long ki local, ki long ki national tourist ruh kin wan ban ïohi ki jingïaid jong kane ka mariang, ban ïoh ban ïohi culture jong ngi hangne, kumno ngi bam, kumno ngi im. Kane te haba ki wan kine ki tourist ka long kan create shibun employment. Naduh ki nongkit ki nongmah, naduh ki nongdie dukan, naduh ki marep mariang ngi lah pynïaid hangne. Te kata ka dei ka jingthmu jong ngi ban. Hato phi ïa phai ne phi sordar ha ba dei bad kane ka kam ban pynroi pynpar ïa ka thaw? Hato phin leit em sha ki tnat sorkar kum ka tourism, agriculture bad ka napoh ka basin department, sa ki bun bah ki skim kum kine ban pyntyllun ïa kine? Na ka liang jong ngi ka shnong mynta ha u snem thymmai ngi la ïa sdang pyrshang hi ban wad lad wad lynti mo lyngba ka tourism bad ha kajuh ka por na ka basin. Te ngi angnud hi ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ban pynim ïa ka shnong ka thaw lyngba kane ka jong ka pyrthei, namar ngi i kumba long kawei kawei ki shnong ruh ki la ïa kiew ha kane ka jong ka pyrthei. Te kawei ruh ka long ba mynta ka rep ka riang ruh i ma ka sdang duh ka sdang troiñ. Te hynrei da kane ka lad kaba ngin pynroi ïa kane ka program jong ngi ïa ka jong ka pyrthei mo, khamtam ngi shane ngi kiba ïa im na ha ka rep ka riang ruh teng teng ki don ki briew kiba don bri, teng teng don ki bym don bri. Te hynrei da ka jingdon jong kane pat de ka jingpruid dak jong ngi ïa u ïadei ban ïaid wad lad lynti na ki tnat sorkar bapher bapher. Te ngi ngeit skhem hi ba kan long kaba jop bad ngi khmih lynti ruh ba ka jingïaid jong ngi kin ïaid beit shakhmat bad kum kyrpad ruh na ka liang jong ka sorkar ba kan phai khmat lem sha kane ka shnong ka jong ngi. Te khublei shibun ïa kata ka jingïatai jong phi ïa kata ka jingmyntoi. Te mynta ngin ïa phai sa kawei ba ka bynta kaba long ba donkam eh na ka bynta ka roi, na ka bynta ka rep ka riang jong ki nongrep mo.